Kapos musi pat sorkar menta kawan rakyat kita ka fokus. Kabaki ong di bondon kita ki PG, kita ki producer group, hasor silong don se kita ki bepenbi ya kamar mariang don. Andai kapos musi ka sorkar NPP, ka permana ba haman ki konsumsi, kala sim ya ki yeng jong ki breu kum saw hajar ka konsumsi, ban ai ka di pisah. Hak jing tip jonga ta ka di pisah kamdei ka bawan na ina iru ka di karam baki sim. Kane kalong ngah ong ki ba banusiar ngalakar bunsian. Banusiar kane bayo ka jalong kum bajia hawar hajar khat saw. Hak ba ka sorkar kongres sak jigalam jong u Dr. Mukul ile chi ba ki ong kersian yangi ni ai kani pisah ya pi tang sudap arsnem kawan kabang kawan wad ki breu ban siu bat kasut. Babun ki wan kendo yang akiyam. Oma beli pi simpat yong imtip kini ki agent kini ki right hand man left hand man tu kini ki MLA ki wan changi ki ong kane kane bapio ni ai pi. Pai ba habusiar kane nga pensyai kane. Amar ka jing pensyai junggi kam long ka ba syai. Takum kini ki nga ong pai ba pinap ban pek ba ban wan ra kane ke jing mentoy sapi. Onom don lenti de kumoi pat. Lait na kaseng BJP. Nga tharai bagi pai ba kila sutu menta ki basta kinong tebot ru. Kin ailat di ke BJP ngin implement lut itu ki skim baro ke bangi ong ke yojana mo ke bangi wan ra ban snayeng ya ki beduk ki besuk antrai PE Prime Minister ni po Delhi usna hidu ki yeng kan no blok su ki ai wai sabi ki beri wasa ang tu hangiru ki bon bagi beduk besuk khamtam po silong ngide ban ai ken kumdei banjia ko bajia mta ke yeng beduk po miklia nang lapet khamtam ke bajia po itin west ke yeng beduk ko bodon mte po po pedang silong po mo prem don ki beri wasa ang tu ki don kabai ki don skuti kumnon ong sa po yeng beduk abong beduk mo de ban ai beduk ke ngas mo ban ong kumta ini ki berbuat kin jalong lara ki pai ba ki skutu wat nga kerpat ki pai ba kapor kam don chu menta arbanai ban kelathia ban keladem ban ailat ke BJP bangin wan ra ya kita ki skim penroy pok state ki jungi nga lai i hapo itin wa silong idon kinong trekam chong ka sen NPP ki bayat sa kislong ki thau ki pan ni ki account number na ki breu bagi ong bagin ai ya fi ya ka focus skim ngin pa sa ka account chong fi ya ka pisah kadai kata ka jing sisa ka bangala yo i da khabat la jong bat ki don si we konsumsi ru ki bawan kendo ya na kinong kit kam jing nang tu yong sane konsumsi jing ru kilawan kila kolek ya ki bank account jong ki breu ban pa ya ta ka pisah tengam sutu ajing sya ka jing pensyai chong kan pi so ki ong bakadai ajing pensyai chong minister in charge chong ka agriculture ba ban te don lingdo ula pensyai asai la ikot kubor ong bakane ka skim ni ai ya ki nongrep ya ki ta ki bagyong ki PG ki producer group mo ki bakmi e kamar mariang ta kumno kala banlong po taw no po silong galong ta skim kadai ban permana kang spo sanong pendong ande ko solongo awat po silong ru ki collect e ki bang account chung ki breu kamut kane kalong purely kamut ka de ka NPP ka penkelalong ka skim jongka ande kamla banlong ka skim sarkar kadai banlong skim sarkar ada ka skim ai parti kadai banya de kawai te ngino mai lat kin kung kata kamdei ban long ban su penbet yu pai ba namar la de port cabut ban suan ban penbet yu pai ba kum bolong te directly kamdei kumta indirectly kalong kumta namar ki select a constituency ke baki don ki candidate te pila sung thoi aba pi select a constituency ba pi don ki candidate fi ai ka de skim ka kdo shai be ba pi pelong ka kum ka skim party